Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688 999 811 8012 73730 Kinongalam jog hinyo trem National Youth Movement haka atrik jumbang arja apulai. Kilelai banyak kendu yoga District Session Judge East Khasi Hills District Shillong haka bede berjinglai tali ikat pratili gipus haka office jong District and Session Judge Shillong. Haka jinga kram bikilat patai kubor Working President joga seng uba don lang nongbri ulapan pau bahaka jinga kendu baga District Session Judge lai kran sani bah halor gini gipus kipasa tali. Namar baka baha tungkam bat ka roster system ka kata ya yo kam yo jam jongki nong thap kam hari lom khasi jentia ulapan pawru baka roster system kam dei satya bantre kam hagi district level namar ka reservation policy kam shimna dan satya ya ki jingtho ne ka paragraph ka boong balamang kerpang henry ki bala ran thap ya ni ka kam hi kindei bai ki basa tang hapo ka district tu nakaliang ka sing new trap National Youth Movement at NYM sentra bodi ka manta kasngi ka artarik unge arcar arkulai ngilawan kendu ya i madam district and session church East Khasi Hills District hangni po office po Shillong halor ka isu ko ya dei bat ka advertisement ka ba don ki post ki balai akni ka district session church kata po ka district session church Shillong Chief Judicial Magistrate Shillong but Judicial Magistrate first class seorang. Te hakini ki lightly ki office jung kene ka district session church ki pelalai te kidon baro hadu khat pratli ki post. Te kaba ka kachingwan chungi hangni kalong ba ni kwan ban ni kendu i madam bani keren syai halor kene ka reservation policy kebala kata ya ki kon sama chungi ki khasi jentia hak biadai bat ka roster system marngi iba kacing penon kami ya kan ka roster system nadu baka government kala identification te kala kata sibon ya ka bahakam bahacam chungi ki kon sama kabri nyu trap nyu skum tengi iba hak kacing shisha bakane ka roster system kadai ban ya tang haki head office kam dei ban kata halor kiniki district level namar ba ka district level hi ka dei ban katkum ka reservation policy kam don kata ka paragraph lane ka section ka ban ong ban hapo malaki district bakan don kata ka 40% and dei tang kitu ki candidates ki badai na katu ka district kila ban apply kitu ki kam kibala long kinong chung bopura chung tu district andai kum kabacha manta ngiyo iba wat hakanika district level hapo kanika district session church Shillong ngiyo iba ladon kanika roster system kabla implement nadu balami kanika advertisement nadu khalai tarik umat arpo arpulai tekane kala kata shisha yang ki kon samla ki ba bon ba sibun kon samla ke bakam kam jam namar ngiyo iba kane ka roster kal ha ka chaka ba kini ki candidates ki pasyong ki pasa po ka East Khasi Hills District de tang maki ki bala ban apply ni kam and ngiyo iba ka chingdon chung kane ka roster system ba kino ki candidates ki ba syong hakiwi plat ki banta ki ba light no na kane ka district ki la ban apply di kane ka nakaleng hi ka seng chungi ngi condemn ni pendram cur halor kane ka roster system ka ba ka sarkar ka implement ha kane ka district mo namar ba ha ka ching shisha hi kane ka roster system ka di ban long bai tang ha ki head office mo namar bala ha ki district hi tang kitu ki candidate ki basyong ki balong permanent ha ka district hamtam ki chai penre lak chung ki kategori lak chung ki chai penre ki basyong pok district ki la apply to post ne kumba ngiyo i menta
babaro ki besyong hapo ka celami calaya kila ban apply wat hakino ki district te kane ka pen isai ba ka sarkar kala pengkhenya ka reservation policy kat kum 1972 namar bah ka reservation policy ngan ong biak sesen ba kamdon kum kata ka roster system ka badon ka reservation policy kani roster system ka blaswan ra cubor mentah mo hau arpo bat ngi ibu ke cithauan yung sarkari roster system ban pentrekam kalong hausnem arpo henry kala pentrekam ka ngi iba kicai bendu karu kala demand ban pentrekam nanduk sem secara kena spanya huar ngi kum kaseng ngi kum kaseng ni persyacur halor kane kecing demand chungki karo namar ba sisen baka anyi ka ba la shna mentah kade ban long naduk mentah syakmat mdei bakan retreat bakan long bahkan pai syadian tengi na kalian kaseng hi ni penremcur halor kan ke banta bat nginang yaiwat kilat kelenti bahkan ke roster system hapok ke district level hi bak kimdei ban terekam kombalamang da kan ke sarkar ke pemerintah ten ni na kalian kaseng ni lawan ni kendu imadam bat kecing keren bat hi kalong baik ba mairu i hapsyong bat ki komiti hawe dei ba high court bat na kalian ci imla ban sim gono karai henry ai ka jing pensai sekalian kaseng ba mairu in hap syong committee bat ka high court bat ka committee ka bede bakan ka mentah na kalian ka komenru i hap syong ka committee tena kalian kaseng cungi hingin yai bodien ni kan kam bat ngilarai ru bana kalian kaseng ngin hap lek ai biang sai senpat e ka jing tho ka bede bakan ka rukom bha kam bha jam lan ka roster system wat sedu ka high court ujo bat ngin sa airu ka jing tho sekalian ka government hawe dei bat kanika roster system